ha gajin ye khun pre quarter final jong the lumpung ek maulong memorial trophy kebla ye khun hapdang ka, kh ha ka shlong lajong fc persha ye ka gfc bhutan b o d e r kebla long ha ka r p u n i t r i k unai b n g ar j a r ar p h o l h a d a n m a u l a n a i ke l o n g sisha ka pitenan bad k e l a penkimat penki munsi miki paba kebla ye poy ban sakhi a g e h e j i n k u n hapdang ki tegi artli ki knon n le kai f b a l l a p a a hagteige jingkhun ka shillong lajong fc ka lahyo ban penliem no eka gfc bhutan border da argol anon kaba ka class top ka shillong lajong lahyo ban penki eka jar batthae pe ka goal ka ban ningkong lamba usam shaprang bar ka kelamir lahyo ban penki biang eka jar bat yoh ban them eka goal ka ba ar lamba uday bor mami ba je ka nam man of the match lahyora do sham shaprang u player jong ka shillong lajong fc